Latau history sisa ke tim Cabo Verde kila poin ke round of 32 but makan dit ya ke pertai baro kawe. Kum ta pelok swabing English kumat kena video sama like but share ya kena video na kena subscribe na channel ban yo su ke update ke video bar ke FIFA World Cup. Kum ta nga don bat pi session pat mat ka khubo ke ba pengkemen ya ki ba eat football ha keleng ke pertai. Kum ta ke tim Cabo Verde kari rit bah Afrika mentakala thau ya ka history da ka barung shaka round of 32 ha ka FIFA World Cup 2026 kene kalong ka jingya lenti ka ba ombun ki bala ngej ba kanjia hakne group ka Cabo Verde kan ha banya khun persya gi tim bakrau tam ha ka perthei kata ka Spain Uruguay bad ka Saudi Arabia bun ki ba ke long ba ka Cabo Verde kanam la ban ya le persya ya kine ki gian hanre kino le kai jong ka ririt kelapan iya ka mansim jele kai ka bakrau kejing ya le kai persya ka Spain ka Cabo Verde kala ya khun teng e ban yo ban khanglat ya ka bor jong ka Spain haden kata ka jing kun persya ka Uruguay ru kala long ka ba internet bat kelapan i ba kim shifting ya kono ka tim kejing le kai ka bakhat du persya ka Saudi Arabia baro ke pai ba kila abda ka jing khuslai haden ba ka Spain kala job ya ka Uruguay da wela not kalat kapli ya ka Cabo Verde kino le kai kila khun hadu ka sekon ka bakhat du bad haden bala penbena ya ka result ka perthai football kala sakhi ya jing ya pai ba jong kino Krishan Cabo Verde ka jing rung shaka round of 32 kam de tang ka jing job jong ka tim hanre ka de ka jing job jong ka ri hi baro ka we kapan i shaka perthai ba ha ka football kam de tang ka kerteng lane ka jing yar pai ba ka barai ya ka jing ya le kai hanre ka sim ka jing tresh tom bar ka jing ngai mantabun ki pai ba ke sedang man Krishan ya ka Cabo Verde kum ka underdog jong kane ka FIFA World Cup ki pai ba ki kwa banyo i hadu kan no kane ka ririt kan la ban le shakman kum ta plok pi pat phingej mo ba ka Cabo Verde kan la ban ka dit sha chisin ha round of 32 lene kane ka long tang ka jing sedang jong ka history bat thamai